Ki khubor kiba bniah. U Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi hynne ka sngi u la plie ïa ka International Telecommunication Union Area Office bad ka Innovation Centre ha ka ri. Ha ka program ba la long ha nongbah Delhi, u Myntri Rangbah Duh ka ri u la plie pyrda ruh ïa ka Bharat 6G Vision Document bad pyllait ïa ka 6G Research and Development Test Bed bad ïa ka Call Before You Dig app. Haba ai jingkren ha kane ka sngi, u Myntri Rangbah Duh ka ri u la ong ba ka ri ka la kiew sha uwei pat u mawjam jong ka Digital Revolution bad ba ka digital mode jong ka India ka long kaba ïaid shait shait, kaba shngaiñ, kaba shai, kaba lah ban shaniah bad kaba la dep test. U la ong ba ha kane ka 10 snem ka TechAd jong ka ri ka la pynpaw ïa ka jingphriang stet jong ka jingai jingshakri 5G ha ka ri. U la ong shuh shuh ba ka India ka la kylla long kawei na ka ri ha ka pyrthei kaba la wanrah ïa ka jingai jingshakri 5G. Test bed को भी लॉन्च किया गया है। इस टेक्नोलॉजी से जुड़े हमारे विजन डॉक्यूमेंट को अनवेल किया गया है। ये डिजिटल इंडिया को नई ऊर्जा देने के साथ ही साउथ एशिया के लिए, ग्लोबल साउथ के लिए नए समाधान, नए इनोवेशन लेकर आएगा। Myntri Rangbah